North Eastern Hill University Students Union but Khasi Students Union kila Dawa pada wengkam no mardor ya Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shukla. Namar jingjah trei la palat South pa sngi kepala pynpulom lut ya baroh kikam Ophis. Kini kiseng kila kintu ya ulat kecela CH Vijaya Shankar. Bau tuklar lem halor ki kenrum kenram ki bami ha kecing penyat kam bat kecing penyat ya kapisa tingkah NEHU. Hakador khas pala IT hakasngin ingkong kini kiseng kila kintu ya ulat kecela ban weng no ya Vice Chancellor habakado ba kecing pep trei jong u pala kod sauspa po sngi kalam sya kecing sakut bat pulom lut kikam kijam jong ko office bat kecing scam jong kani kejaka puli. Ngikir pa dek buburam bayo Professor Prabha Shankar Shukla di ban weng no naga office Vice Chancellor ka North Eastern Hill University. Ong ka dorkhas. Kini kiseng gila kerpat ru bantung ya u acting Vice Chancellor kat kum ka NEHU statutes. Hadin ka jing ino akam jong u Pro Vice Chancellor ka khatsan trik no opera arja arpsan. Nalor ka ni gila pandu ya kecik pensyai halor ka jinglong jingman jong ka kaipot ka inquiry committee balatung daka Ministry of Education hau benai nai wing arja arpsaw. Bat kerpat ban le AA ha ka bantem ya kecing duna pisa ka balakta ya ka university kentup kajing penduna ya kajing ai mang tingka bat kiwei. Ki mat hi bengi kren metas ni kilong ba sautli ki mat ibu hu ba kawai ba ngi ngelejong ngi ong yu ba ban remove no yo new Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla po university bat kamjo lo kamat kabaar ngi bu ba bantung no yo acting Vice Chancellor kakum ka Act Institute bat kabalahi ngi ong ba ikendok ketuk wai ka independent inquiry committee naduk macam naduk mentaruk impat yo ai teka besau pat ka financial crunch jong ga hapok skul ba jongi kita higimat ki bagi keren metas ni un persang ka kum ka power jong uban hak kini ki city ki bagi ai support ministry dan support ki concern department ta kita higi assurance ki bagi yo metas ni hak ka ta te ka kum ka jingyo i jongi hilong ba ka ministry ka bantai igini haduk menta keempat ai kumbo empat ai sai kumno ten ngeling jongi ngi kerpat ba ban ngeling habangi kenduk batu balong ba ngi kerpat yo governor balong kum chief rector jongi bon ha kita gi city lende ban remove yo nu Vice Chancellor kakum ko power jong u la i tho ngi ba u kakum ki city gi ba ha kakum ki dan gi kenduk kakum ki kol bo yo ula follow up what ye benta siro wong ba kini ki city penpon na se concern department ta kita hegi jong ki baong jong ha communication pada ministry you papai ke biala oh iya ka communication empat itu tambahkan link ngeling jong u ka itu ba ingi ba kakum ko power jong u ula le hi kakum ka power ngeling jong hi ngi scam bat ngi scam ba long la kumno ro ngin persang ban yo nu Vice Chancellor ngin pedang so ta katahi dengi de katahi gi ba katahi ngila ban